Kaying Kashari Meghalaya High Court hakakat lai tarik unaiwing kalapan pau bahkan perkat ban shimno daka suo moto case lada omlak ban weng ya keni kejing ka badang yai beteng haka school ba North Eastern Hill University nehu. Kaying Kashari kadang bishar ya ka PIL ka bapan ya kejing ya rap jongka ban penmi ya ka hukum na kebenta ban lak ban penek biang ya kejing long jingman ka bejai-jai bat na kebenta kejing penbej-bej ya keni ka jaka puli ka baladan hapadeng kejing kangdam namar kejing ya ki ba klembu por da ki seng jong ki samla puli balayalam da ka North Eastern Hill University nehusu bat bala kershan da ka Khasi Students Union KSU nehu union mentala khandai si kenthi bandawa weng mardor ya Vice Chancellor Professor PS Shukla kumju ya registrar bat deputy registrar haka hukum jongka ka kenhun kinong bishar ka bakunthub ya Chief Justice Indra Prasanna Mukherjee bat Justice B Bhattacharjee kila ong nginshim judicial notice ya ka jing shisha ba ka sarkar jala kala ai ka to ka ne ki jing ai jing mut sha ka sarkar pedeng na ka bentaban penbe ya ka ne ki jing ka bami ha ka ne ka school ba mentabat ba ka sarkar pedeng ka dang perkhat ya kilat kilinti ban penbe ya ki namar ba ka jing penya ya ka university ka de ka bala khmi da ka sarkar pedeng kum taru ngidon ka jing mut ban aipor na ka bentaban penbe ya ka ne ka jing Henry ladaki ni ki jing kedang yai beteng hadu ka tarik bala bu biang ya ka jing bishar ngin sa perkhat ban shim da ka suo moto case ya ka ne ka kambat shim ya ka rai kala ong ngin sa beteng ban shim judicial notice ahlor ka jing long jiman kala benram ka ying Kashari kala betha ru ba unong modoi un pentip ya ka ne ka hukum syabaru ki badan benta kentup ya ka sarkar pedeng bat sarkar jela Vice Chancellor ki seng jong ki nong trebat ki samla puli